ka kenhon ki rangba bat samla na ki hima sora kilale ye kendu yo CEM ka KHDC ba HS shila ban pan jingshai halor ka jingsen shar hamajai ka baha ba ka hima sora hakani ka jia kendu uba shila ula penshai ba ka district council kamdan jingthmu setia ban phia ekamajai ne ban ai hima no la ka jong yakani ka shnong ka badan ha khapot bat ka Bangladesh Henry la shimti aka namar ka dan ka jingsen shar ka Bombay ya po ka hima ha ka ba ki bon ki dakhar kila yo ban thi jaka ka te ki ilaka bala ye bujli bar ka sarkar phareng bar ka site sopen ha ka slam shiajar praspa ar khandai hakani ka jekendu la yakut ban le jurip lang ha ka khanriu terek mentau banai yakate ka shnong ka bade ka kar khai she Bangladesh Kajingi kendu jongi ki kun ki hajar ki masora bat isi yang mentan halor kani ka jing simti no jonga ki edisi ya ka majai bat secari no bat halor ka jing kam jong u soda majai ban pengkala ilaka no ya ka majai ka bahap po ka himasora jadi hadin bengli kendu isi yang milong ba ya kani ka jing simti jonga ki edisi sipor ya ka majai kalong ba inpen bank ya ki kendrum ki badanang thi bat ba abede bakani ka jing keren bada jong sodar majai ban pelong ilaka no ek majai na kaliang siam ila penti kena yangi ba dalilai on umla ban penkala ilaka ya ka majai kanumla ban light na po ka himasora kata ka dei ka ba i siam ila kular ha pedang jungi bat i la keren bat ngiru yong baha ka khandro trek mantau benai ngin seher lang ia rengkat lang ba isiam bat ki klik no sensar ki samla jongka himasora ngin seher lang samajai baka sodon ka meeting ang ti aka khandro trek ka por